Shubor nakaslem jong udawsan hima. Watlah haki benai balala ka sorkar MDA ka barim lingba menteri rangba u kondut ke sangma kala yo ban ple pat ba ya ka ying building ka bathamai jong ka Sip Singh Memorial Government High Secondary School hendrai haduk menta amsyam patla satya ban pendan kam ya ka bat kini kala paru ha ka baki khna school kidang hab ban chong haki kamera kelas ki barim bat ki bala jot rathai da ka ba sya'ru ya uslab bat ka leer ya kini lalapru da ka Khasi Students Union West Khasi Hills District Haga jinglet jurep mentah kesengi haga baga yeng building kabala dapshna kashu sa'thli bat khang tala klem dala ban pendan kam. Usamla John F. Nongsiang President ka KSU West Khasi Hills ulang baka KSU hadirin ka jingyo ya ka jing ujor kala let ban jurep ya ka tega school bat ka KSU kala lap baki khna school ki hab ban chong haki kamra jong ka yeng school ka ba klem dan ki yet bat ki hab ban sha ya uslap bat kale air. Ulang ru baka KSU kala lap ru ba shibun ki jingduna hapo katiga yeng school ka bathamai ha ka ba kadang long thali kata na du ki mit ki shuki ka boarding ka bat kham tam ka madan jong katiga school kadang don tang ka khando amsham lapat siang la ka long da ka daubilan ni da ka rong shu ki nong ket kam ka KSU ha ka jingi kandu bat ya kren bat ki bor panya jong katiga school las ngotu baka jingbam pat la jong ka school ban pendon kam ya katiga yeng building bathamai kadai namar ka jingbam pat IT contractor shaki bor paniat ka school kumta ka KSU ka dawana ka sorkar bad ya katnat badai pet baki dei ban shimkhia ban de AA no mardor halor kani ka jing baka school ka ya kandu bad kumju ru ka dawaru ban dakin ru bha ya katiga school bad ban penbiang ru ya ka madan bad ya ki wedi ki jingdon kam ki barang duna ya KSU was district hadin wilayah jing ujar masih di pa khamtam ani na school video kan ke jing jenja tu na school tu Sip Singh school i ba mangiwan point ni hadim ya jing ujar di lab bai na school siap syong ti building kumangi ti building bomdan yet bomdan jingkhang kya ban sha uslab khamtam ini singi la sitayong ta siap syong kya banri kya ban sha uslab kya jilot ndre ngi ba building pat kadon ni hajan ndre nakaliang jongi mangi kendo ya ki na school la itu ba hadu menta bat yo syong ni ka building te nakaliang jongi la jurep ki school bat ni la ba sibuk jingna khamta me nakaliang jong ka sarkar kapat hanwar ka school ban plino ni school bat ba ni la lap ni la pe ba ka school ka padon ni hapo ki chuki ki mi kimdon kalai ka padon ki padon khamta me kani ga madan ni kuma kalong batang kendau sudah wadon kamban syaban pli de man siang do gilat ni da karong kami kena kin yo baniai kin long di tung tak school koi kumang ikai juai ni batang koi adu kena school kin ikai ki bandan ke jing koi ndre haba ipe ya kini ke school ki fencing kundan ngilab ba kinong di ki bilar kiat ki bilar biar kunta tetet single khamsu ni rajaka ngilab ba beliau man kapor ki wan syam nama ke jing dan ki fencing tengi terpat dengan sarkar ba syaba kan pi kinu kini school ki di man penbiang di fencing kamtang ba school kan mujat ki office kan mujat bat kalong ki jing mutai untang ya sarkar di kamtang na school ba ke jiada abangnya pej ba kini ki building menta ngilab ba kani ka old building hadu menta taki jing khang kimdan ir kimdan bat siliang kal air pasur nak ya bansya pun kuipa ya pembangi haban ra de kijan kup ban kup na school marba kimla sya syu ya kaler ban islam e khamtam ke jinglong di school jinglong na du step adu la chiteng ki haban sya ro sini bun ki balai pangtang ta ke jing bombiang di kamera tina kaleng jongi ni kerpat ke sarkar wa kadai ban le no kadai ban ni mardor khamtam kun kapor yang khmat jungi bat kiwi ki badi ki non khmat jong jala di bani khamtam pada kapo kanong stoin town school di dalam ni kamno le ki school no kandam ke jenja te lamba jong kane ka jiwan jungi mis kam ba sarkar di ban pino school kham di school kin la ni sab kriya